absta ka de gwe ni kiseng ke baju kan mau I ya Thomas John missionary manakong jaga balang wil sapori khasi janja kumta mata ka sngi ka arpatrik jeli ajar puar ha ka jere ke dap sap hosnam joka seng lakan ma buram ru ya kan ka jengwon ku jat jong Thomas John ha Sohra ka balang chispa pra hosnam menshua Hakini ka jeng rakhi I professor Streamnet dakhar I belong in hikai joka nehu but it cut joka Khasi author society ya ka jeng kan hello jong Thomas Jones But ka apsa unit na pa makon raw kula ay ka jinwa ka so I shapang uni missionary na reveal support kasi jantia. Ngimship le yo bet yaki dak Roman le neki Roman script ki bangi ya Thoh haduk bentaman ne tin Sohra nre ko mangan ong ingi la yo shwa ya ki dak Thoh hagak tin Bangla hagi dak Thoh Bangla na do snap shijar kaspa hotline but they Krishna Chandra Paul Bangali ubaning kong ubalakala Kristan but they hadin jom ka snem shijar kaspa live upra ba ka Sarampur Baptist Mission kala lit hai no kala sanye no ke jing drekam jongka hagini ki rilom jongi ikum ta yo pade ban beten dia ke jing yaki school jongi da ke jing wan jong Thomas Jones ubala yede kat bala ban small fo shwa ya ke Khasi ban ke jing le shitom jogu ban tip ban pule ya ke Khasi
kaktin kren nengkong malak benong namar bang udah ban snuthu ya kejing sawa jong ka sur tin si jong kidur kentin si tikum ta ulawan ra ya kidak tho abi kedi but kini lalong kejing community jong bagi khasi kedi ban nang shwa ban pule bat ban tho khang ban snuthu khamha ya kaktin ublei di hangdir na kot clear ya ka Thomas Jones ong na kejing tho jong G.A. Angel Jones it is no use to preach the gospel unless people read the word of God. Di hangni ladangi ong kamento yangi banilap ya gospel ong Thomas Jones ladangi brio kim nang ban uli tin uglay. Di kum ta tang hadin to kat ni benai ulan nang ha ya tin si but kung missionary baning ong jong Welsh Calvinistic Methodist Mission Foreign Society Thomas Jones ulapan mi nengkong yang kot khasi ke bening kong bat kata kade kekerteng ka kita ban hikai kikitin khasi but lapan don kam da udak si ka kita lapan don kam si a kita ru si ETRB bat kum ta kerta nengkong lu thobet NYNCON di henry you iba wala da kane ke primer kadai ka udah usumbai ubening kong jangga ketin si hadin ba Thomas Jones ula syahikai hakini ki katu gani ki Nong syahikai ki ba ula yo ban yeslok ki bela pas lu ki kor jong Alexander Bucklish yang ken mau yo rang ba ko teng uduan rai ba ujung ha ti kini ki students jong Alexander Bucklish di layuan hikai khamha ya ka Rukom Kren ya ka Rukom Kenno ya ka sul tin khasi but Thomas Jones usas dang banwen no ya usi but ula bu bijli no da okay so C has been replaced by K in Khasi alphabets di Thomas Jones ni bahaba ula undon kam renti ikini ka kot ka bening kong chu gadi ka kot tikir kaba tu yang uli hagi school ban pau ke jongi but ula Thoh ro kiwe di kikot anju jer ten hakni ka kita beningkong abi lani ka first Khasi primer ka kot uli beningkong nanta ka kot shapang ka jingkot jingkia ka kot tikir ka jingdwai utrai ka testament ka bathamai katu ka ni ki jingdwai na ka cottage hymnbook nanta ka jingdwai utrai ka gospel jong umathi but ula let to niki translation Rothman the mother's gift and Tad the father's gift agaba ula penmi tak do kasnem shijar praspa sabu ar ter niki kot ki Thoh do kasnem shijar praspa sabu nyu ti kai ka banga kwa banja shu ban ni galomba ho nyuma wala Thomas Jones ula tei o maunam rem na ganta ka Thoh tar kasi jongi nrei la kunrai pinsan pade yaga da kiwi pat ki missionaries kan tam William Lewis te kam mem joku but kan tam John Roberts ubala bet yo smai jonga literature kasi jongi haki bubun ki benta ti ko ban shu patai ni ba Thomas Jones fi ba ula no senyang yagi shagi bubun ki benta jonga Thoh kata ngisno Thoh ba baro umshim don ba ujor haba la shim ya kaktin Sohra kum kaktin pedeng ni ong ni kaktin pedeng namar bangi don bun ki kaktin nat ni don bun ki varieties dan ni ki dialects nrei la shim ya kaktin Sohra kadau kala ban lomba ningkong upoi Sohra ula ban ui ya ka sur ula ban snuthu ya ka jinge Kren ki jong ki brio desi ushim ya ka magalong kaktin ka be jan ha da ka onra ya ki Roman alphabet bagi kan Syrian bat kaktin English ka kumno ti namar ba usunyang jong Thomas Jones long ba kraw shisha ti spasnem ka ba arway ui la aina ya ka kerteng jong Thomas Jones ka baning kong da ka ba la play ya ka Thomas Jones school of mission ha ka artrik jili arja ban ajing kai ya ki non mission jong ka balang na keleng ka jela ba ru na Bangladesh hadin ka la thairu ya
Thomas Jones Senior College ha July, but latiru ya umat jong Thomas Jones hangni Senior College jaya. Nanta Thomas Jones udeban udeban don hok ban yo ya kenam ya ke buram ha kan igari jungi ban ken mau na benta ki ka jin kentiu ko jong ya kan yang Kristen but ru ban bet yo sembai jong ka pule ka puthi naga jingnang jingsta jongi ki long din hadu khatni ki bangilong ti kini ki school mission ki jong Thomas Jones hasora kini yang kung kasaki ka bala ka ba lawan ra da ka school mission hot henry ka bang ui ya ka jingkit kli ui ka jing ui jingai ka bang ui ka thong ma naga benta ka lawe jong ka jai henry